Kejingkan riak konstituensi na soring kham shan Nongthymmai hak election MDC sha KHEDC kam sham lawan ra usok batiang yoba penyat sing siem ubla sya ramno dak ba sya tam jan kot lai jar vote na ka result election MDC ka bala penbana ha ISBT mauyong ha ka arpusau tarik rempang arja arpusan. Uba Winston Tony Lingdo ula job dak biok khor nyoh jar ru spa ru vote ka ba penyat ula yok ban khor tang lai hajar khandai spa vote. Uba penyat udai Kyrtong ke NPP bad udai ru Chief Executive Member jong ka KHEDC. Habatin pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dor jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka Shah plus F menta ka sni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.